Kublai ki perlu perjor baru di akan video ngadan ya kaban wanra ya kacing tip sipi ya kabaya de ban ki post ki balai jangka State Cancer Society of Meghalaya de ka office State Cancer Society of Meghalaya Civil Hospital Shillong ka khot ka wer ya ki noki candidate ki badan ya kamon ban apply ya ki post ki balai apa ka Meghalaya Mission Cancer Prevention and Early Detection Project di ketika post kan lobe direct syaka interview kam don kam banle ya ka written test examination but ketika post kedai ka post jong ka contractual basis di ka perjatkan long sisnem tambah kasyong kat kum kajing tray jong di candidate di ki post ki long kum ni ka post panikong kedai ka post research associate di kani ka like ka post but ka post ka baar kadai ka post project coordinator kaner ka like ka post ki essential qualification ha ka de ban apply ya kita ki post ki long ki de pendep ya ka master in public health with emphasis on quantitative or analytical skill from recognized institute but ki de ban ru ya ka aggregate ka ba san pusan present ki mak ha ka de bat ka PG level kata kamat bah ka master degree de kasnem ban sya ka ban apply ya kan ka post hadu sapusan snem de ka experience ha ka de ban kan ka post ka long minimum license ha ka research studies or survey experience in health program and community based institution nota strong analytical skill with the ability to synthesize complex information into clear and accessible output de ha ka de berkineki experience ngam don kampan puli barokoj ki candidate ki ba eligible ha ka ban apply ya kini ki post kin sa puli company na ka advertisement khnang ba kin sutho ka interview hak be de berkan ka post kan long ka kharsa tarik jong upanai January arajar arpunreu ha office jong ka State Cancer Society of Meghalaya Civil Hospital Cancer Wing Building and Civil Hospital Shillong de kapor banle registration hakbe de bat katai kasi kan long kan sedang hakapor khandai baji min step hadu sipau baji de ki candidate ki bompoy hakapor khandai baji ki boy hadin sipau baji kimla siu ban pediang de na kapanta ki tip ki punya de sa like haka official website jong ka State Cancer Society of Meghalaya de tangkum ta perlok in CSM akan next video koblai shibun